Tonga aingo you play sa sisin pat ay gani sngi. Ba nginio biang ia gani jing hikai ke ba ngala keren menta kumakatukan ni tayo. Kani gani sngi ke bangan beteng biang ia katu jing hikai ke banga ai kerteng ke kamram lani ke benta jong ki bangai. Ngila poi menta siya ke voice ke ba arspa prabupra bat ngakwa ia ke bangan beteng biang ia gani jing hikai. Rishwa ia gabangan ya chikmat ia gaban peteng biang ia gani jing hikai lang ba gani voice message ngatip ba wat lada menta ngila yo lat lani ngila kham yo lat na ka sarkar hagaban play ia ki jing seng malaga por bat ngila yo lat ia gaban penlong katukat ni ki jing seng ki jing kelang kelang te lesi dona pleng jongfi bo perkhat ba ndah bala pli gi jing seng la ban sange no igini ki jing kren la ba voice message la ni video nga kwa ngan pen tip shipi ba ya gini ki voice message nganum pen kut dalai leiru kat bau blay udang kerku udang ai udang pen pau udang pen shai udang pen la inga bangan kren ngani le kat bala ia ka bangan beteng ban kren igini ki voice message namar ngayu i kalong ke jingker ku ke bekrau ya ki bobon ki bensem ki bekodor nang tade ngakwaru bangan pengen mau fi ba ye ke video ru malaga sunday ka bangi pelat khat we beje ya ga toru ngin yai peteng naga por ke por haga jingi dei bat ki online services ki bangi shait long aga sngi sa jan ye ki jing duai banaga sngi uplay ta galeng aga sngi sunday ka bangi jupelong ke por san beje menta nadu kani ke sunday kani ke arpun rutrik jong benai september arajar arpuwei ngi la pli ke jing seng hang tai po maulai nonglom main road apo ke juk building bat ke tu ke punjab national bank haga mala ka bhajrong e bat ni aingo you play ba ngila yo e tu ke yeng bat ngin sedang haga ni ke sunday ke por san bejijan me tengi khot so bahai fi ikirpa di fi la da filong free fi shong hang ne shlong fi don gi jaka gi pila banwan shaga ni gi jinseng na magan long gi jinger khui fi pila snap baro shikata ye ki online service jongi pila snap kata ye ni ki video ye ni ki voice message ngai pila yo jinger khu shibon tengi kwa bani kendo bat fi hagata gi jinseng haga sngi sunday haga por san biji jan met nginio ia gaban penlong ini jing seng nginio ia gaban aingo you try bo play penla ingi bangin yat kat tasnem haga bangin penlong ia gaban keren ini tin ke job play na por ke por da haga jing day bat ka online service ka bangi don malaga sunday ke por san biji ngilai perkhat bat ngi kwa ban supentip sipiba haga jing sishangi kwa bakanum pendu ika dan ring indang ring ini ke wifi indang i contact i briu indang i keren sibon bangin apen bet gitiar kitar ngimtip langin la ne em hagini ke tayo tela ngim la hagini ke tayo ndrei nginia le kat bala ban beteng biang bangin penlong hagaju ko pori ke jing seng hang tai ko por san beje bat hagaju hi ko por ngin ai ya ka online service shegi briu lengba ke internet de duai lem bau play un penla ingi bangin penlong ye gani ka ia gani ke jing shikri knang bagi briu ki bamla banwan hadu hakatu jaka kini yo lat ban yo snow ye ke ktien ke jong play dengan ngai pila yo snow ye gani ke jing pentip ku play shibon ba yai sha ban nga bat minta ke sngi ngan beteng biang ye ke jing ikai na mar ngampat dep ye gani ke jing ikai ke bede ba ke kamram lani ke benta jong ki bangai mentagi sing ngan pen fi na gani ke ktien ke jong blay sei ke weipat ke kamram lani ke benta jong ki bangai ke bakidon ban ban pendap aga jing em jong ki kum ki bangai ke tagalong ngala keren mana gani ke tayo aga jing dei bat ke yeng ke sam rai menta na kwa ngan pen fi gani ke klep mat
ngala keren ru ga jede ba ga jing shekri blay ngamot banong rimenta ga ni ga por ngakwa ngan keren aga jinge dai ga jong ki bangai bat ke imlang salang hot nganom da lech benia long kham benia ai ga ne banda mo banda keren na ga ta ru kom de ga shukwa ngan pani fi ki kat tu kat ne ba kumnung in le kum ki bangai hatong i dei bani don bentane em bat ke imlang salang bat ke shnong ga thau mo bat ke ni ri ga jat ben riu ga jangi ba bo bleu la pen em ngi ha bo bleu la khot ngi la sei ngi bangin tip you try bangin yo mat i ga jing penem ka jing kli ga jang ai fi ga long de se ban pen sngo thu i fi to ka dai ngi bangin le kum no kum gi bangai ha ke ni ke imlang salang ga bangi shong sa shnong ga thau ha ga ri ga jat ben riu kum no ngin le te dei na ka ta daw nga kwa ngan pen i fi ga ni ga klip mat na ga ni ga tien ga jong blay ka baning kong ka bang kwa ngani kren hang ni ga jing dei ba game lang sa lang kum gi bangai nga kwa bangan bu i ga ni ga tien ngimla setia ban kiar na ka imlang sa lang fi kum gi bangai teng teng dan ki brio ki bam snut ho i ga ni bat ngi poi ga jaka ga bang long pen ban ka mau jin thun ngi long pen ban ka kan ro pedeng ka ba pni khlat ka ba wit pen ban ni ki brio na snong ga thau ba gi ni shem yo jesus grace na maradin bangil shame ge jinkne madin bo bleu la pen klaing ngi edot bar khan bangi de per khat ba kam de shu ngi bani dei ba para briu kam de shu ngi bani dei ba marjan marpa kam de shu ban dan jingi dei ba shnong ga thau ba imlang salang bangim de shu ngi ban dan jingi dei ba ka gomen ba nang ta de bangi ni shong no la ga jong ba nang ta de bangi shu shakri utrai shanga no ngi fi ga ta ga de ba bakla kat kum no tin ga jong bleu bleu sha ingi bangin le kum ta hoi ngam lum la ngan pen idot i fi na mar kan chimpon re nga shu ong nang ni ba ngan chuan ra if you can get lesson ga ni ga bible khnang ma pin shai ga ni ga liam ka wei ka kan tien ka ba kan thop be ya ka ya ngala ba dong tang ka wei ka kan tien ka bo jisu kren kala kan thop lut ba ro ya ga ji dei bat ka ni ga perthai la ni ga imlang sa lang fi abo jisu ong ga gospel ka jong matthias kala nang ka ba san na ga khat ka ba khat lai du ga khat ka ba khat nyo ngan shupule ka ong pi long ka mlu ka perthai tela da ka ta ka mlu kala kala blood da e on pen bhapat e ka na do kata umdan kam shu e kan re tang ban bread no shabar ba ban yu apo ki ki jat jong ki breu pi long ka jing shai ka perthai mla ban buri e ga shnong ya ga bala bu aloru dom lemne gam ju thang ge sharap bat bu e ka po ka shang re ga ding pen sharap te ga pen shai baro i ba ga yeng pen shai kum tai ga jing shai jo ki khmat ki breu ba ki ni gi jing le ba ba jo pi bat yo e ro ru yu pa jo pi u ba ki bnek Fina pi puli tangi ga nero ni la snut hu shai bau jisu abu kuran ni gani uang ukren penyeseriye mi gi bangai kum kumelo fi kamelo kadan ha ki benta baro la pi pet ye kamelo do priu pa me ga bajau upenan kamelo hi jing shanda la jau lu pala thang melo ga jing sham dan kam ju penda la pi bam so jau ga jing sham dan kam ju pendai melo pen manu priu ba bam so jau pendai biang de kamelo uba bami ka batiang ki so ki batiang ru pendai melo uba sha jing ta ru pendai melo no ko bangi bam ka bangi di no ko bangi bam lada kam dan melo kam dan jing mot ngala ju kuran ni ni melo aki jaka ki bobon rai nganom don pol ban kran menta ki sing tang kendiat ngan sipen e fi bo jisu ang pipi long kam melo wali klat e ni jing shisha kam melo fi kam melo kedai ka ba pimber tang e ga we ki jing ta lani pimpenan kam tang e ga we ki jing ba ya kamelo la pendan kam ha ki bobon ba ki ka ba kren ba ha bo jisu ang pipi long kamelo ni hab ban long ka jing ker khu ye ki brio baro kum ki bangai ha bangi don ke imlang sa lang ngimla ban kian ringi de ban long kamelo la da don melo ka tu ka jaka hang tu ka de ka bam don jing man ba de ne ka daw ka ta ka de ka bu blay kwa inga ba de people la da ka snong ka tau ka imlang sa lang ni weng no ye ki brio ki bala klalong ki melo ki jong try ketuka imlang salang garib ke jat bendriu kan sa klemlu bat kan dei ke blat ke dei ke yap ke bom dan ru ya na kata ka daw habau jisu kurani ke tien ke jao ka ko pin de shai ba habu ang pipi long kamlu fi kamlu ke dei ke bo briu u ber ma ga jingta la dangan kren ke ji dei bat ke jingta jingber mo ka bang ngi kren
Lesen ngasih pen I kan ni berobor lesen kan ni gede kepor ke bangam de beni kai kan ni kemlu ndai ngasih pen I pi kan dia kan ni kepor fi kamlu berobor la da bereka ka umno bat kam pinum yo imlu shu nda pi bereka ga jinta la pentanam la shat la tap apo ba mji yo imlu shu wala la pin pentanam kana pi kalani ga do ni no ka bat pinum yo isu ika hey tanga wai pin lap ba haba pi bereka mlu wat la da pi potni ka po ka pressure cooker haga jing khluit ka ba kat no shu ga centigrade ndai ka wai ka ba ngaku anga nong fi ka ba pin sham ga dai ba nda haba pila pen khluit kan no ka mlu ka no pen ban ka jing mat jong ka sa fi ka ta ka dai ka jing long jong ki ba ngai ji shangi ni kwa plat ban yo ngi kwa plat ban pau ngi kwa plat bagi breu ni yo ngi kwa plat nga aga jing si shabu ji so ang fi fi long ka mlu o pertai nga sng na pandang perkat e ne Pimde man kuat buram, pimde man pau, kinum yo isu vivin umlut baro pen jalut. Hari kide man tip ba ketias jong fi, lani ke jing mat jong ke jing im jong fi kedan hang tu. Fi lada fide ka mlo hi, mlelei da lada fidan pisha pon au pressure kukaro, hari walik let ya ke jing mat jong ka mla man penja eka. Naga daga dau ngakwa nganong fi ni ke por, ba pide ben long ka mlo, ngasotanat ba ngan ong ko ke tien si ngai phim sngawi ai uji su ong fi filong kamlu tabangan ong fi wat le thang mlu ro nda pila thang mlu age imlang salang nga kwa nong fi filong ka jingwet shi lap ge jing ta ka bala ber palat kamlu kat la palat ge jing dan kam ka spoil ka sniulut ke tu ge jing bam barak away namal pa thang mlu nakata daw tungin long ki ba thang mlu tungin long kamlu jong ka pertai nda pilak thang mlo ngani thu vi gala nge alut baro kapen wit dot baro bat nga kwa nga ngai pisai ga tawalik thang mlo nga kwa pino ga mlo jong ko perthai ba ong thang mlo omot ka ba pile palat e hadu ba pi la shulong palat aga jing em ko jofi na pi shong apa em lang sa lang gidan gibri ga thang mlo ado ba kim tre shu tang banir khilang kim tre shu tang bani thu khana lang kim tre shu tang ban mo bani bamidi lang bani mo bani kemen bani smutunat lang si shnong si thau nga khwa na fi ta ka de go pila thang mlo la da pila thang mlo nga khwa na fi de pe ba ga ji im jong pi na mar ba ka che ka ba phai si pila shu thang mlo ka dei ka ba sniu ji su khom ong thang mlo o ong pi long ka mlo jong ko perthai Sehingga nam keren ni kata ni kepor, namar ke dek jingi kai ke ba, ke ba sengau tenat palat, uji subi ude utrai, ude nong ikai ubu kerau tam, ude belai. Habo keren tang si kentien vide vinte, pide babu ong ni pipi long kam melu, uklem ong pipi long kam melu, tang ha ke yeng jong piung de ong pi long kam melu jong ke pertai, ke bomot pide ke jing ke tes ke jing mat ia ke pertai, ia ke imlang salang, ia ke sinong ke tau, ia ke riba ke jait ben rio, ngem de ben kianang ta, bat pi i ong ni dekat bakat sao, pipi long ke jing shai, jong no jong ke pertai. Kabamut nga mo pi ngide ke jing shai ngilang kum ke ngim amla men buri ke shnong ke bala bu lo lom ngilang kum ke jing kum ke yeng ke bala tai lo lom ngilang ke jing shai ya ke shnong ke thau ya ke imlang salang nga kwa ngan pen i ke age ni ke por ba pimla setia ban kiar fidi fini kit i kam shnong kam thau kat ke ba pila klem da pen thut ya ke jing shakri blai naman da pila pimnang pat ban so thuru pila thang blo ang ta Fide finang bani kit ye ki kam shnong kam thau. Fide finan jinga day bat ke yap ke im bani be ye ke yap ke im ngomot ban ong ban le teng ki dan pat ki bala she be pala da do bam la shulet yap breu shulet khawai shulet yap breu do bam dan por ban shakri blai kataru kala day ke babak la fi hab ban nang ban pia ye ke por bam day setia binyo idan ke breu bamot ban shakri u blai ngayo idan ke bong ne ngabun kam de pastor ne ngam light de pastor namar itai jagum tanga hab le cheta ki khot ki ai wedding gum tang ta ka birthday hang ta ka kiu yeng hang ta ka pang hospital hang ta ba yap ita hang ta ba jagum ta hang ta gum ta bat nda pi pet pat aga jing de ba jing shekri blai ki ni gibril ki wan the light lut ni ki kam baro ba ki wan wat yo blai ka ta ka de ke ga bom de nga kwa pinang ban pia aga jing de jong fi kum ki banget ni de ban dan ban ta haga imlang salang ka shnong ka thau ta mangi kwa ba pi de ban dan ka jing start kum no pin le
Fide findan ke jingstan. Ke jingi ket iki kam ke dai ke bedan kam ke snong ke thau. Ke jingi dai bat ke yap ke em ke dai ke bedan kam ke snong ke thau. Ha ke jingi dai bat ke khawai ke dawai ke dan kam ha ke activities ke jingi ya mal ke jing penlong ke bedan ke snong ke thau. Kinu ki program ki cultural program ki bedan hapo ke snong ke thau ni ha bani be. Nang ta de shaidan ki kum ki bam khana kum ta ter ki sports ki ba ki penyele teng ni ladang ni kiarlot na kini baro na kwa nganong fi nginum long ka jing shai nginum long ka mlu ban ni don ka mani don benta ha ka pen coach nong pen coach thao ni hap ye ka ban don ka jing le ye wan ban ni dei ban don lupa ye ka do nuot ka kloi ban long ka jing shai ban trei ba ban le ba ha ka jaga ka ban shong ni sa na ma dei da ka ta ba kini o i ban ni dei ni don ka tes ni don ka jing mat ban ni don ka ni long ka jing shai ka tu shnong fi u blay u sei ke brio kiba long ka jing shai yaga riba ka jai pen rio kiba trei ke kam sarkar kiba trei kam u blay hai kiba long pe magi brio ba krau file da fide kiba trei sarkar la pidan prenga jaga ga pi atip u try la si per khat ngan le kum no pet na ga bible pi pe yo Nehemia puli kitab Nehemia de badan chikoi ga ri ndau yo sngo bala penjat ye ga Jerusalem bala penpra bala thang ye ki khrdop jongka bala penpra nang ta bala penpra ye ga kenro phikin ma bo ne me ya kum no le u shim shuti na ga kam trai ga jo baru yo ye ga jing sham sngo ba na usim baru long uwe ni gi brigo khraw ban peni yang pat ye ga kenro Jerusalem ban te biang ye gi khrdop baro kade ke ke bo pla kade ke bo kraw kade ke bo ngimla ban mut dur ga jing em jing de ne kata daw nga kwa nganong fi u blay ula ban say firu wat la da pim de ba tre full time na pim de u store na pim de u e fi shulong riu pat ba pan ban pidon ke jing long jing em ka balong ke jing shai ha to ke jaka ga ba pitrai u blay yo inang ta ma u blay ju kham jiet e ke brio ke jai to ju jiet e ke brio ke bam long u jiet u blay e ke brio ke ba don ke jing long ka ba u blay ula de bo ke jing em joke fi lap yo ne maya de brio bodan ke jinket kle uba shisngi ru umlong pep ha ke yeng ke jong tu u siem u bodan ha ke tu ko por but pio iba ya ke khamat jong ula itho wat tang ha ka dum ha ka po bura ke tu ko kuri ke daw ke de bo ni hema yaw de uba itna tam uba ki u siem u pdiang sngo ba tam bi ngayo ibo ni hema ya ulong ka mlu ulong ka jing shai ha ka jaka ka bo trai but u play penan kam nang ta ba ulong ka mlu ba ke jing shai ye ke jait pen ri ju but ni ya puli mentah ha ka bible ke kitab Nehemia ke kitab ka bakraw ka padon ke jing kerkhu ka bakraw ke jing dei ke jing shakri play ngaji yo mense menshua ba ngatre sarkar nau new brio ngaji yo mense ma ba ngatre sarkar nau new Nehemia ngaji yo mense mau Nehemia dei du ba dei uleng do dei setiau tau prophet dei setiau tau ba unu ba tre kam blay dei tau lebi dei e ndeu Nehemia dei tang rio pai ba ba tre ke kam kumu nong ra khuri us em reu new brio ula long ka jing ai men sim ka kraw ya nga ba ki wei nga ngai ha ba pi per khat kum no bo bleu sei no brio ba ba u yo ban pen long pen ban le e ka ba ki wei ki klem la ban le wat kita ki betre ka mo blei ki klem la ban le kum le ne me ya na ka ta da nga kwa ba pin yo e ka jing ai men sim ma ni sngi pin le kum no kum ki ba ngai e im lang sa lang pi ton ka man te ba pi de long ka mlo pi de long ka jing shai ya ka per thei ba de ne ta da ngala ong fi abo jisu kren tang ko ke ktien kala biang ngi bangin snot hot lot age jing dai ke jing em nang bre bu syukyar lot ba ro dan bagi bre bu syulap met bagi kam snong ngam tau kam im dan por blai ta lo de ke bak lang ko na fi kum ki bangai tungin dan ke jing start ke jing ya dan ti ke jingi hagani ke pertai filap yo Joseph filap yo Daniel filap Shadrach Meshach Abednego filap ke brio haga Bible ke brio ke dan lagi kam ke jam haga gomen rei ke brio pat ke bo play say ke be nong yalam ke kraw haga kam ke jom play den ke takadaw na kuangan peni ba ke rukom im jingi ma ke rukom im jingi kumlungi im aga jaka ga bangi tray aga im lang sa lang haga no rukom ngi im na maka rukom im jingi ka wanra i ga jingker khu haga jing shakri ka jingi yo tra de ga ne ga banga kwa ngan kren ma da sni ba ni dei ga ban tip ba kum ki brio ki bala IT show tra ki bala nge ki bala mat i ga jing knem nim dei setia ban kiar na ka im lang sa lang kata ka de ga banga kwa menta ga sni ngap ngan pen isa ka wai ga ne ga pol ni ga mong ga jing men to fi
fi lada fi mo ngan ongom ne lada fi dei bangen kibala shakri shishayo trai ngide belonga nuksa ngide belonga nuksa ga imlang sala ngide belonga ka jingshai ko mo ongu jisu fi ngange pinum sungawe ngan ong la ong ngene ga tien namar ngayo igene ga dei bedon kam kidan ki brio ki ba kamela de be de bangen ki ba be jing sang ki ba duai ki ba yo ilot de shnong ga tao Reki bom tre ban siu tong ga bai shnong ro. Teng teng ga ba shnong ga bu tang ki bai shnong ba bin siu bim tre siu. Dan gi ba poi shidu ga ta ga jing lao ma gi ong ka ni pisa re kr khu bleng ni ban ai bi kam blem de ban ai shnong. Dan gi pri ba poi shidu shi ga ta pila khang mlo da long kum ta. Pide bin siu ya ga bai shnong. Aba ga shnong ga bu ya ga no ga jing ya lum ga de ban siu pi ban siu ya ga bai shnong bai ta. Pide bin siu ga bai light ro. Dan gi pri ga bi shakri u blend ga bai light bam siu. Ngada pi shong wai nang man siu ga bai yang wat ju pensa bai yang. Wat ju pensa ga bai light. Magdan gi pri ga balong ki bi shakri u blend rai. Ki bi pensa rampat ka jai pa ka jai. Siu ya ga bai shnong, siu ya ga bai light. Mo Uju pensar ram. Uju pensar ram. Fika ram ka sha haga Bible. Kam sha satya. Pina puli na ga Bible play klembo ingi bingi nong kinong sha ram re gile ngimde man nong ki priu ga bam siu ya ga ram ka sha. Hat ngam khang yin fi shim ga lon ngam khang bishim. Tapa piti pindan ka jing stand ba bishim. Ba pin la man siu ya ka. Madan ki priu bishim lon ma kamen me yo shim lon. Klem snot ho pat gilane man siu ka ba ki shudap da ram ran jan ga jing ba ga khat do kin phaidin man no blay na ba ga bet hong ga tu ga ram ga loan ga interest na ga da jopi nga kwa akini ga por ba ga ong pi kum ki banget ngidon ka benta ka kambram ha ga imlang salang ngide ban siu ga ba shnong pidevin siu ga ba light shika board shika ni ga MECL pidevin siu ga ba barkhat ki ba dan kaman siu Uju pensa ram lagi dukaan lagi mau lagi jaka ke babi bam pidi uju pensa ram namar kani ke pensa ram ke dai ke sneo pala uju sim kliang lagi brio bapa pimla pat ban siu uju sim ram lagi brio pimla pat ban siu uju kemen sim ram kum ki bangai ngan keren lagi keren nang ni namar ngatuai ke brio bobon ki bala jandu igi yeng sem ki bala jandu igi jaka puta ki jandu igi kali ki la jan poi shi ke jing shabe kamba shabe jam nama balai nama mla siu ye ke pisah ka bagi sim ram lagi brio klem das no thokum no ban em na ka ta nga kren nang ni kom ki banget pidi bin tip ya kani jing shisha ba hoy nganom pin idu khol bible ga ta na nga nget pis no tho ga ta na ni don kam ta ban long ka jing shai la ta pin sa ya ga bai shnong pim siu de gisnam kom no ko to shnong kan pe chipi la ta pin ya lop ikim nan matres ngam uweiru da pim siu ga bai light ni tu pi bar khoi kin tip ga ta fin sha pelip light a yeng bar ki brukin ke liba lake sha lip light ke yeng to de pim siu bai light ha ga no ko kom pin long jing sha ba tang bai light ro pim siu ban nga kwa ka dong pi waju pen saram kulumar shi ki brio na makani ga bas niu pala pen bet ya ga jing de ba ka kam pi sa nga ki ba nget bar bor ki dan ka benta ka ba khrab lang ga jing shai ba ka wai ni ga jing shai ga de ba ngi de ba num pen saram ya ga e ga e fi in da pi pet nang ni ngan le sing ngan chipni bi gan dia ka wai ga de ni de ru ban ban light na ka ya ni ya mai ka jing ya da je shirut nginum la ka jing wit ngi de ba nong ki nong pen so ka ga jing shisha Ngakren fikum gi banget banginum lang kinong pen pat pen pra nginum dei kinong pen wit kinong ya pen shoy pen shat nginum dei kinong ya pen pra ngide kinong tai ngide kinong pen yesuk ngide ki padai pen baha bada katangin salong kamlu da katangin long kejing shai kawai ki bang shai lap kedai wat ki banget ru ki kini put kini sam ya poi li yeng sam ong kusi poi shukut poi polis balai be kini iput ibisitro tangi nala pila ya daj pila ya shirut do pemia kiusho hagano guru komben shakri yu play hagano guru komben shakri yu try hagano guru komben long jing shai hagano guru komben long kamlo lada pi kini gepot kesam lada pi kini ikini tai pi kini
Dan gibriyo ngam tip menta kadang dan em ring sa yo imen chua pon bangidang ya dang mana yang samla bangi bakadang dan tu gi kor sorkari kapon stang ka jitit tin jing ya sho jing dat po kor da pe ini lagi belet jing sang kini gi ba haleluya kini gi bi rakti penban kia ki dang ya dat ya ko ya wa apa ko sinong ka taong ngakwa bangal ong pi kum no tarai pin chakriu play lada pitang ya kini ko umru Fi nga kwa pa bindi yo igini giktian na mga kren igini na mga snot ho. Ngayon ito yung ginigising bagi brio gila. Ki suang ila digi bagay. Pinla iyo pinong jing shy po jing sang fi yang apol pit na pet pi ikum angel. Ren na po yung po sinong at hao pa pi ikum gunda. Nga kwa nga long pi. Hagini ka pot nai le akum ta. Nga kwa ba pinong le klumar. Hagi eki nga kwa. Nga kwa pinong long ka jing wit. Nga kwa nga long pi. Dapi syukri ublay biya balong jing shy giliang gabong yaman perkaroy ngimla ngilong janay hoy ngimla ngilong perfect na giliang baro hay kat pala hinga kini gi mga kren mga hangni nga kwa ngan ong bel sin siu yo kabay sinong siu yo kabay like waju pen sharam waju kini put wa kini nang tade sa gawairu ngan ong pi gini re waju pen jabo ay sinong gatao ang gibriyo ba lumi kanyot na iyang like bread sa nala pen sakot lut nala baro bread stu strok na kwa ka na ipi la pim sung thu ye ni ga mo ni de gibriyo ba la sha ni na tip you try piaban sung thu ye civic sense pe pim de ben bread pathari ki plastic ki bilari ki mo ki she surok senti sing ki ni slide nyot ye ga ngayo i ni ba kade ga i bitar ngani thu ipi lada ki bangai kim utho ye gani ke civic sense lani ke jingle khoi le suba habangi im kum gibrig bala tip utra pitip ka jingbam khoi ke dei ka min sim baman ka min sim baman ke dei ka tap au bri ke jingbam khoi na kwa ga nong fi the pet bahan kum no fi ri fi mo fi pet ila ka jong ka jingem what you prep pathari ki nyut ki ner hasurak lanti singki what you kawang na kali shabar ram pilat ila de fi koi what you le kum ta na kwa pa pin don ka jaka ka pa pin bu mentale le na ka liang ka sarkar na ka liang snong ka thau ila bu ki kali ki ban ket ki nyut ki tu ki garbage truck na kwa ga nong fi le ikata Bot ik ege bala bot renti nai longer jing wit nai longer jing dum longer jing shy deka ba pinum pen jabo ye ga shina ang ta nga ko ala bi rang bi strat men pen khoi compound le jong kawang pa compound ki bri ge nyot kawang pa na lai ge nyot ge nya nga kwa nga nong fi ge ne wajule pi gen mau jisu ga por ba gi ubsai ge sanajar la fi pulina ga bible ba gi ubsai ge sanajar din ba kila dep salut gitu ga kam katam kan artu kri dan ga balwet dan ga ba mo Ujisu pertai sendan wang wat num bread no lum ya balwet. Bale wang lum ya balwet. Namar ba ukwa bagi brio gi sendan gi lebente bamde gi no penjabo min bread to shadow khaz to shalom. Bakani tarzi gi way pagi bon ya to shalom. Wali le umta don gi brio balet picnic kum gi bangai pia let picnic sini shatai. The pet ba what you bread ga nyut eners to bread to slas ga nyut ka plastik ka chips ka ngakwa ngan kran lut hang ne bar khoit ba kum ki banget ngidon ke benta ka bakraw banginum kiar na ke imlang sa alang kren na ke snong ga thau bangi de nong ga jing shai bangi de ne kit ki kam ki jam bangi jing de ba ga yap ke im ga khawai ga dawai ka ki kam pen khoch nong ki jing le ki kam ki ba ga snong ga pen be ka bam khana snong teng teng ga don kam bat nga kwangan pani fi bangi don kam manon ga rukom im ga badai bat sha ngan pani fi sa khndia ga ni ga por khanang ba ga nong ga jing men to fi ye ga ni snapa kum ki bangai fi ngan pani fi na ga bible khndia ga por ni don ke kamram ma agaba ngidai ban sungtu aga jingidai bat ke sarkar fi aga jingidai ba ke sarkar ngidan kam dan ki berubah ndala tip utrai ki resign no ki kam ki jambaro baki o mangila shakari blai mentale le balami segani ka vaksin dan ki ba lami stu adhar ta pep no iga kambar khait ma balai ki ne bar khait ki de 666 nang tade yele kom no ya pep no kam ki jam i no na tre shong cloud lang tade ben syabam na nyut enyer si khala ngam tip ang nur kom ki im but dan ki bakyar nang tagi bakwa ban sulam kerpang bay but ki sno sorong ni ta ba ki dim tak maki babyang bakhoit babay nga khlem yo i baka bible ka hikay gumta nga khlem yo i baka bible ka hikay gumta nga khlem yo i ka baka of pen kerpang no ila dewa le chinis tai Henry pipule na ga bible
Piu Jisu kwa ingi bingin yalap iga gospel. Bingin long ke jing shai. Fi haka jing di bat ke kams bat ke sarkar ngamul banong kumta. Haka jing di bat ke sarkar kum ki bangin ke igi bangin di ban le. Tangi ni puli bat nga nagani ka ketien ke jong blay. Kasi kani ka yalap ipi na nga pen i fi kendiak. Naga badu namar bangala syukuran kumto namar gidan ke igi bangala syukua ban syupin kan ma fi ta kadaw kram ay dikhot Bible ne. Fi ngini puli nang ni nagalanang ko ba arpu arga jong Matthias nagadakhat nagadakhat santerter. Ana kumta ki Farisi kila lait ban yasalla kumno begini wa yariam mi uwa kitien. Ti kumta kila pa uwi ki sunran jong ki lamba ki nong buat u Herod ki ong kunong ikai. Ngitip pa melong u bashisha ban mahikai galan tiu blay ga bashisha. Bat ba mem nyaw yunu nuru na ba mem kmi ga khamat ki brio na magata tu ong ngi memut kumno kabit na ban ay kajnao kaisa. Ujisu te bula tip ya gabut ba man jong ki ula ong balik pen shoy nga pi ba arsa. Pen i yo sabai kajna nga kila walam ti ha u shisuka. Uang ro ki gani ga dur ba ga jing tho shalor ki jong no. Ki ong u ki jong kaisar hang tau ong ki na ba kumta ay no au kaisar ye ki jong kaisar ba au blay ye ki jong blay. Te haba kila yo snow ye gata kila kendit ba haba kila i no yo u kila lait no. Fika ni ka wain na ki jingi tho le ni ki jing ja ki bangala ban ong ba u Jisu udai si shau blay. Hang ni ki wan ngi Farisi ki bala da perkat ba ban riam mi u Jisu ban trap mi bala da wong de ban ai shau kaisar ke kta igi Jew bat la da ong pat nai ai shau kaisar ki Jew ki hap aga jimpani at jong de himarom nagada ga daw ki poi ga jaka ga be amar banang Jisu un poi ga jaka ga be ki wan man trap da ga rukom nang ta ki wan man ye royo pinap ki priu ga ba arsap barabor gi long ta shuai ga bakin tray vi ki ro shua na ta ki ro yu ki melong shisha nong hikai ngi tip melong shau ba wan ba hikai gi tiu blay shisha mem nyaw ni nuru na mem khmi khmat ki priu ki wan ra apat ki kli ni ga jingkli me ka bit ne e man ai ka janao kaisar fi hagini ki siro ka bit ne e man le kum ta ka bit ne e man shimu ada harban bit nga kwa ngan ong fi ni ga por bangi da penuan ni uta bu dei 666 hang ni na do ni ga por na pi penuan ni kani u kaisar de bom de do bom mani play kaisar de ba pa u dictator bu shirkai ngani tu fi u kaisar de bale ki company up breu de ba kenya ngani tu fi ki jingle ki basnio palat ki budan narangan shi tu fi pilat de ba pilat de tau kunja governor po jong ka hapo jong kaisar mundur peniap ki breu ai jing kenya ple lang ke snam jong ki ai ki jing kenya ka jingle so u shirkai po ga himarom mudur menta ulong dictator po ka himarom bat ndahaba kini ki Farisi ki kili ki ong ka bet ne em ka long ne em ka long ka bu ne ka pentut ne bangin ai ye ne ka jingker khu shau kaisar na sngot na ba hang ne ki la ya apun jubab umno baklang ne Jisu lakut hare walik klen u blay Jisu du blay Mereka tengah daw mereka be ubu jubab, but ke jubab jong Jisu ni kawan ra jing shai ni menta, kawan ra ke jing yarap ni menta, mengiru pelangi dia men snot ho egane ke jing shisha bu Jisu kuran. Pi uang ne uang, ndak kawan ra ke ong ke bit ne eman ai khajina u kaisar, u Jisu bu tip ega buat baman joki uang ki balai pipen shoy yanga, balai pi test yanga, ke English kong balai pi test yanga, balai pi tenju yanga. Pigi barsa buang, pitan juga dia nga. Uang pen iyo sbai kajna nga. Fitip na ong unu sbai ni kran tin singem na song tho e. Are fitip kani ke coins, kani ke pisa ka ba ki wan ra ang ni ki khot ka ke denarius. Figi ni ke denarius ka dei ke tax money, ka dei ke pisa ka ba ki siu kajna. Ka bala pen mi dau kaisa. Bat ka ba shnada ka da ke silva mo. Shnai gani rega silva. Bat nga kwa nga nang ifi, kani rega bigla shnak repang tang na kabentaban siw ka jana. Kadang ka dur ka jong kaisa ang tu apa ka tu ka pisa, coins, ka pisa nar.
But ngekuat ngan ong ifi nda haba uji supani gani dinarias. Nda haba ki upet ye ka ukuli ye ki tu ki farisi wang. Kadur jong nu halor jong ka. Ki juba step ye gani nama baro ki tip ki ong kadur ki shalor kadur kadai jong kaisar. Uji su juba wang nabakumta aino shau kaisa ya ka badai jong kaisa. But shau blay ya ka badai jong blay. Te haba gila yo sngaw kita gila kendit ba gila ino yo ki haba na ino. Fi kataga di kitian ka bang akwa ngan pensay fi managasni. Ladang ngidang imma gani ga imlang salang. Ngidang bam ya ga tulap ka bang iyo na ga government. Ngidang imma ga jaka ka bang ngidang hap aga jing peniyat. Mentarong ngidan aga jing peniyat. Hagari India ga central government. Kambo ni kita ginang manipulate how kalang tingkum ga room. But ngan it hoy pi ka ega baka penmi na ga government hot kam day ga bangan ong pi kam day ga no play kani ga dinner ya sang ni ka kam day satya ga ba kentang Henry nda habo jisu shime ka ong kikli long ne mana uji so ang ai ka ba day jo kaisar ai jo kaisar tin tin ni sno ko ado kata mangi sno long show mai idan ni brio bi kai palat dia kan ni Mengim long show, ngayu i beliau ke la palat dia ni ki klem snot ho ni. Bakum ki bangai ni hap ban snot ho ya ka bangin dang ke jing start kum no bangin emang ni pertai. Kum no bangin le mudur ji so ni la do melong te mbet ban ai na magani ni ba mi na unong sen shar ba manik so ba mani blade how nang ta de kum no ni ai ni pisan jo na kwa ngan ong fi ni ke poru ji so ang ka ba dai so ai ba so. Fitip la dangan keren kham jeli we gane ne uji so ang kabadai shu kaisar ai shu kaisar kabadai shu blay ai shu blay haga jin shala dangan shukran be ne uji so ang kabadai shu kaisar kar bu dang dai mo u emperor la ni to ladu sim dictatorship ngani tu pi wong ai shu u kabadai shaga hima ka u ai reken mau kabadai shaga hima jonga piap ai shanga hang ni fin la bo jisu bu kren ne u pia u divide ki artali ki hima Ngamla ngan jeliu do tan dengan sepenuh fikin dia bahkan ni ke jingkran ke dia krau palat ke jisu kran hang ni jisu ku aban pensai ba ken mau ngawan hang ni ngade usiem jungi siem aku we gesni ngan sasen shar manga jasnem haga jinsuk ngande manga usiem haga ta jinsen shar haga ta millennium haga ta jinsen shar ke bishe jasnem ngande manga usiem bina ayo changa baro hendrai kat bangidang dan haga ni ke hima hagani ke pertai ni hap dia kaban ai ki badai shagani ke sarkar ngim dai satya ya kaban long klumaran ta fi hapan snow thu shai ke tang se snow si mangan yo i ke brio ki ba hikai ke brio ba krani ki belong ke khlem snow thu i ke tien ke jong play fi bo i ke brio ke jakang ba e ka bikin do la ke kam ke jam kin do la ke tre la ke ta mut do la ne la ambet ban ai jo kaisar ngani tu pi kin sha krai klero kin sha pani apro Shudu ege jing emla rau jisu bakla juba ne la kut. Andai ai ngo yo blai bu jisu udan ke jing lang ka ba usno tho yakni u divide eki artli ki hima. Ya ka ba dei shi ke hima ka jong kaisar ai sho kaisar. Ka ba ye dei ba ke sarkar ai shi ke sarkar. Ngimpat dan mentah kata ke jing senshar ke jong tau ladu bolong tau merat klau tau 666 na kwa kana pi umpat chong ke temple man le blay le di udah ngani tu pi mentang idang dan hapo ke ta ke ya jong ke jing ai but mentang ni tu pi ni wan ni yang ni lap kat ni men peniar ke himau blay ban le yu bahaga ta ke sngi haga bau jisu wan ngin yo ke bainong bat ngin yo i na kwa kana pi bangin la ban senshar lambat u haga ta ke jing senshar jong ke so kabisha jasnam but nga kwak ngan ong pia ni ko ka ga bangi don ban le men ta ga dai kat bangi nang don nga ni ko preteng ni dei ban of jing shai ni dei ban perkat ba bangi num dei ban thang mlo ko mga ong bane what thang mlo ole thang mlo nga che snot na de ga tu ga ye ga jing ong jong we brio ong bangi ye kren jong ga jing shai jong ga brio ba ga preteng men ta ga la start plat but nda la start la kala be ong kalau thik ko mu bal nda fit hangi mit nda kula shai nda shai palat na kabude ben shai feels no nga khwa ka na if you ing no tu no la shai palat finap tenteng da ka karen kawan ka khame palat u shai kin san u ingata buteiru
teng pin lap nda pila shai palat ru ka pi potato vi feels no what like feels ga jing lo man sim what like shai palat ka jing shai palat ka de ga bakla u ble kwa ngi u da bo ye ga jing shai ye ga sni ba kan biak ba kan thang in khong ngi ne potato u bo yu bnaim de du bing de bria ban ya zro ban shai palat vilap ban la shai palat ka i khmat jo bi u ble kwa ngi bing le ki ngi long kam lo ngi de ban thang lo ngi long ka jing shai ngi de ban shai do ban feels dai na ga daw nga kwa nga nga pi ni ga pora pi dan po ni ga pertai ken mau ni dan kum ki bangai ni dan ka benta ka krau ya ka bangin nang ban im ma ga im lang sa lang da jing start ga jo blai klem da ya selalang ya ki kam jo ga jing dum henre ban nang ban long ka mlu ba bin long ka jing shai ha ga ni ga pertai nga ngai fira yo jing shai na ga ni ga bang kren katu gat ni si pila ban perkhat ba pin kali na nga kum bi bangai in le kum no ber ka politics sehingga seperti ini bikin dia. Kemudian lebat kini ke sang pertai gini kikam. Atau ngilak ban join politics, atau ngilak ban ya, ni kiu trok ban ya. Perta songsit ngak wa kanoi fikir tu kiu trok tu ke sim pisang de ke babakla, tu ke songsit tu ke babakla de buat sebut be na de songsit na de be nama tu ke kam klebi kibriu ngak wa kanoi pi hagani ke por. Ai gani ke klep mat ngan ong fi. Atau kadang kam ne em subuh lada kibriu ki keli yang long ni em bangan yang election sanga nang ifi la daga dan ge jing khat no play ai ngo play kata re la rakam de ge jing khat wo chule klumar namar ke jing khat ke jong play ge dan ge binta bar man no gi nong yalam play he ga bible quran ba bangin pura me ge nong sanshar na kata da le fidan ge jing khat no play le ge tal da phim dan na ko fi nem kum gi banget gi ban ge jing shai ge jong trai hai ni ke percaya hoi na apa ye ke bukut na kata dangan penkut no ni ke jingkran di sangarang dan shibon ge ge de tong ni le langin tu wai no hai ni ke keleman ku try de ke dot not ke sngogo ime nga ai ngu ime bangala ban pendep ye ni ke jingkran bat ngai kalau ke jing shai ye ke bobon ki bangai ye ni ke sngi bangin sngo thokum lo ban em kum lo ban ya bangin ya ki priu ke bob Kelumar ke try plain dengi dan ke jing start ke jing shai ke badan ku pana ke ketien ke jam ngi sngo ime na ke benta try men se mo khoi panam ta ke ketien ke jam ki ba ai ngi ke jing kai ke bangila ban im kum ki bangai ha ke im lang sa lang ban ke jing dai ke ba shai ke ba bet kin try khna mangin lang ke jing ke khu ke jing shai shing ne ke perthai ke ba dum ka ne try ngi ai lot cheme ke burang ke jing ho ke jing ro ke kerteng ke tong chi su tu ai amen amen tu blem ke khu fi ku ble shi